Shem kopara mayit ha utrai Jesu Christ. Ngai kuble sngi buram basuk yapi. Sngi buram jonga jimpau ya Jesu ha shalai mod ki restart namingi. Kunjuru ngai kuble snem te mai basuk hajar po yapi bara. Ngidon haka ayom Christmas. But nilayay puson jiliyo shapan ka jing kordor jom u Jesu. Ka jingim Kristan kalong ka jing kod bayay puson jiliyo yaw person jom u Chris. Ka jing kod jonga ba jompi kalong ban puson jiliyo yaw person jom u Jesu. Yaka personality jongu Chris. Nangda sha penpa yaka personality jongi. Yaka jinglong jongi. Habang istang banwad binia yaw Jesu haka jingim jongi. Ngin salang kummawo. Kumba ang uyaanis bakwet haka shiti jongo. Uno uburiyo. Kano kapriyo bapelut por ban wad yaw Jesu ban lap yaw Jesu ban let shem yaw Jesu ban yo mad yaw Jesu kinyo yaga jinglong kabatimai yaga personality kabatimai ka personality hanne kalong ka personality jogi Kristan kadon jingya per ya bar kibriyo ba yo mad yaw Jesu haga jingim ka jonki. Te kaya ka jingkot jonke ne ka ayam. Kaya ka jingkot jonke ne ka por. Ka jingkot jonga yanga badyapi kalong. Wat yaw Jesu. Shem yaw Jesu. Yamad yaw Jesu. Nagataga daw u Isaya nungya tulupa. Ula kran shay ka daw haka kitab barga jimpule minda kasgi. Barok is Barok ki jait bendriyo kin yoi ya kane ke jingshai. Bar kin wan banwad ya kane ke jingshai. Bakin wan shem ya u Jesu haka jingim ka jonki. Kane kalonga jingkot kaba kerpang kaba u Jesu u ai iyangi ibay pa ibay. Barok ki jinge jongane ka perte. Bayro ka daw jong ka jingjot jong ka ne ka parte kalong kibriyu kim shimla shem yaw Jesu. Kibriyu kim shimla mad yaw Jesu. Kibriyu kim shimla king kordor ya ka jingshai ha ka jingim choki. Ka jingshai kawan na u Jesu. Kaspa kawan na u Jesu. Ka jingi kawan na u Jesu. Kajingkamen kawan na u Jesu. Kajinyada kawan na u Jesu. Kajinga kawan na u Jesu. Ya baro kiye kaba ki bri ki wan na u Jesu. Henry kim snow tu pat ba kine baro ki wan na u Jesu. Namar ba kim pat snow tu baro ki ba ki bri ki kawan na u Jesu. But kim pat snow tu ketolong jong ka jingwad bar ka way ka don hau Jesu. Habakim paton ya kane ka jingso tu ki kendai yaw Jesu ba ki wad ya ke baro ka ba utterwa hani. But nginduno yaw person jongu Chris na ka jingim jongi. Ladang idu yaw person jongu Jesu na ka jingim jongi kamentoy ya ka jingim ka ba mangi in. But haka gospel minta kasni. Ngiyos no, syapang kajingka jungu Chris, syapang laing ngot ki restart, ki wan na mingi, ban wad yaw Jesu, ban mane yaw Jesu. Kiyong, ngiyos no, ngilayoy ya kadak, ngilayoy ya ukulur jungu stem, but ngilawan, ban wad yaw, kanamba ngindup mane yaw. Balik kila ya dia kelendi ka bajingay
Kila yai dia ke lindi ka ba jingai ban mane iau Jisu. Meda ladang ni puson binia ya kene ka gospel ni na lai jai ti ber Yohane. Ni don lai ngut ki rista don ki jing to ba ku ki angro bagi long ki siem na mingi na lai tili ki jaka kia wanla. But hangne ka kita ka ketino bele ka on kilong ki start kulur. Astronomers ki ba wad ya ka dakashin baro ka ba pau haswin. Ka ba mot ki don bon ki tiar lese hakata ka por lese ki pendon kam ya ka tiar ayu ban wad ya ki dakashin haswin. Minta te ke technology kala kamroy ke don bon ki tiar ban wad ya ki kulur ban pule ya ka kulur ban foto binia ya ke kulur. Tagine kilong ki beriu ba pule ya ki kulur. Ki ba persan ban foto ya ki kulur. Bad kilayoy ya une kulur ba kadeu sha unong pening. Bad kilas no per kilas no kumen bad kan une kulur ula kering ya ki baro ban wad ia ka tolong jamuta ukulur. Ban kabangi on kini kilong isim na mingi ngakarmen bay kila shimpor. Lese kila shimpor lese kat shibanay tam namahkiwan na jingay. Kimdon ki motorbike, kimdon ki car, kimdon ki aeroplane ban poisha kinega jaka. Lese kiyo ya ke jinyara jeng ikulai ne ki kada. Ban le jinglay ban ban wad iya wo siem ukulung. Henry kilong ki ba koloy ban le jinglay. Kilong ki ba koloy ban bret no jingay yak yeke baro kabakang yeki ban le wad yunong pening. Kani kalong kawe ke jingya per kabangi layo I haki ne ki lai mut ki restart habayanu jor batni iway pa iway. Leseng ilong ki beriyo ba don bun ki daw banom late wadi yaw nong penim banom late wadus iem namar ngi don ki daw leseng iyong ipang leseng iyong istam leseng iyong ibun kam leseng iyong padep ki kam leseng iyong kalong ka bakriyak palat leseng iyong kajingay kalandi ngidon bun gidaw leseng iyong imdap pisa leseng iyong kalaban don jingma halindi namar ni habalyay lemba ka lindi ka bakim ngidebalyay lemba ka rikanja leseng iyong ni habalyay lemba ki kalaw lese dar ki wa hakama jangi nginam shuban jangi don bun jay ki daw lai po rukam lai po jay ki daw ni penpau haba poi iya ka jingkot jango belai ban wat iya wo tengin rai kadu kadwai khaba banya da ya lade banya mi na yin kamdam le le hagine ga pod bun ki buri ki don ge daw lese don ki buri ki on haba puson haba perkan dan le mas bakoi ki on ka covid kambat kod midarong yosno badon omrikon te ladangi le yo jian yo pang biang kadon ke jingma ye ke jingim kababangan shanghai namar bon ge daw ngidu ujisu na ke jingim choy henry kine laingod kidon bon ge daw hakama jangi kidon bon ge maukam hakama jangi kidon bon ge mau jingdud hakama jangi henry ki ya ngille wad yawu nama kadonu jongi kakende hadu bangin damane yawu kadonu jongi kamensiam jongi katrang ban mane yawu kulum jisu haba kadonu jongi kastang ban trang ban mane yawu jisu don eye kabakang lad yangi banwad yawu menda
kay ka daw imjuwan na marka donur jongi kam jutrang hadu kata nagabenta kulong Jesu nagabenta ujisu nagabenta kajingim badu Jesu kadonur jongi kakende nagabenta ayu hakene kaju lese ki kun samla ki ang kadonur jongi kakende nagabenta kapule kaputte puti jongi biang bay lese ki ang kidonur jongi kakende nagabenta usamla kasamla biang bay pidon kam yagalawe very good lese ki kimi ki baki ang kadonur jongi katrang kakende nagabenta ben sai ki kun biang bay kade kamram jongi lese bi perka kadonur jongi katrang kakende kumno ben pen biang ya ka jingdon kam jongi ingasen biang bay ngau kan lindo ni nga trang barabor lese kumno pangan pendap ek kamram jonga kum lindo kum rinia biang be ni baro da om don iveina padang chogiru balait na ke dao baro mangi ni don hala ke jongi dao hato kine ke dao ki yarap ne em yangi Bankiar na Jesu. Hato kini ki daw kabangi peni barabor hal hato kilaman pingsan ne em nakaman wad ya Jesu haga jingim chogi nakaman mane ya Jesu haga jingim chogi pilabanai daki hajar tile ki daw hato kita ki hajar tile ki daw kilane yang ban pingsan yapi bapinom wadi au Jesu bapinom mane au Jesu bapinom pelut eka por badu Jesu lada pisngautu lada pi ong hoi kine ki biang yanga don bok mapi ko kimen ko pa don bok mapi ai ki dao jobi kapin boy iapi shabene Henry ko kimen ko para habangi puson jiliyo yaka jigis kostuan kini baro kimnong eye tangkawe kadeban kajingim banyait syakama kadaw kalong mga badmapi ni im kade namar u Jesu Christ kadaw mga badmapi ni im hagene kaparte kalong kadaw chungu Christ. The reason why we live is because of Jesus Christ. Omde namar gaspa. Omde namar ka jingkoy jingkia. Omde namar ka jingnang jingsta. Omde namar ka jingsnova. Omde namar kano kadaw. Henry yakadaw kalong. O person jomu Chris. Badminda. Habang ipuson, ya kita ki armut ki beruyu. Let's rimba kita her, usiam her. Bad ki remba lindo, bad ki rista. Ya ki bastard ha ki ying jomu her. Haba usiam her ulayasno lakha iyaw kullum Jesu namar ba kini ki restart kilayo ya ukulor ula lekomno ula kusulai jinmur ula pesa jinmur haba ula pesa jinmur baro ki nom Jerusalem ru kila pesa jinmur namar balay uherat ulam shitangli ulang shitangli lese bon sin habau pisa jingmud baro ki Jerusalem ki tip kadon ke jingma yekiru lada u herad ula jurho ula pankli kadon ke jingma ya baro ki nong Jerusalem don kum kini ki beriu hayinga sem jogiru don kum kini ki beriu hake imlang salang jogiru dengia ban pusiar ba na kum kini ki beriu Dese haying jongi don gikon. Haba gikon ki pisa jingmut baro shing shisem khala kulma. Lada uppa u kulmar jingmut baro shing shisem
kala kulmar lang. Balay? Haba upa o kulmar jimbot baro ki kun gitip unsos tambay ben kulmar yasin. Lala ka kami ka dom don ki kina ki ong ki kun ki ong ban pan ka ka jimpan na ki kimi ki pa ki pek ya ka mood jong ki kimi mood kadon ka mood. Lada ka mood jong ka kimi kambia ki kun kin apshua hadu banda shaino ya ka mood ya ka jinglong jong ka kimi. Tahagini ke jung ka bamenda ki kun ki peshua ya ka mood jong kimi ki pa kalong kumno ka mood jong ki kemenne ki dom lada ki dom ki kia hadu banda jai no ya ka jinglong joki don ru ha ka ju ka dur ya ki kun ru ki kala ya ka mood joki ta kimi ki paru ki tim bantu shagi kun haba kim don mood shu kim pane ye hadu banda daita ki dia ki kimi ki pa ki kisne te kumne ki ka jinglong jong ki briu menda kum her shitangli Boni kun samlaro ki long shitangli kum her kakela mood na ki pocha ki por minster kawe ka mood porsni kawe ka mood janmi pat kawe ka mood shwaban leitia da kawe pat ka mood don sau san jai ki mood ha ki briu menda ya ki kun samlaro don kum kini ki mood ki kimi ki paro don ki mood bad ban penjai jai ya kene ka mood lese ki shinrang par ki longupa ki ward ya ki kaba penjai jai ya ka mood jogi kian don bon ki briu ki tusha ki kian ban penjai jai ya ka mood lese da de ki kende ki longumi lese ki peit ya ka TV lese ki tem jingruai lese ki le jingo shaying marjan lese ki peit ya ki noki program bas hotan na de ki man pen ka la mood tab don bon ki briu ki long kum us heret haba kala ka mood baro Jerusalem ka kulmar jing mood lang badu heret haga juga dur ko himmen ko para bon ki inga se mom don jing sukshu namaru wene armut na keta ki inga sen lese ulam ubadi drek lese ulaban long ubadi kian lese kalaban long kam don ka kor ka burom hagini ke sningi yosno don ki long miru ki bastang ban bud iau upaki kon banle kadba ule ki bud ya ka mur jogi broyo bagi along kaju baki kadon ka jimma hagene ka juk ka bamenda te bangaro ke Jerusalem kala don ha ka jimma namar uheret ulapisa jingmur balay ulapisa jingmur namar bale ulayusno ba lakha unong penim lakha ya wukullang jisu lakha ya usim ubalanga jinkar menjogi Israel badulas nosi badulak pisa jingmut amde namarwa Henry badio yola ban penia piau kai ke da jang jing pisa jingmut badio jingdip shua bakiwe kitip balakha yewunom penim kramba undup laban pindu no jingim jogunom penim don bon gebriu kibababe kumne kapadeng jogiru lese don ki kristan ki babe balengi long kristan don ki kon ki bakle ki kibi ki pa bale pila perlong kristan yanga bale pila ay baptisma yanga ngam snutan na kane kalong ka jinglong jombon ki kon ha west ha europe ki kle ki kibi ki pa bale pila pen baptisma yanga kan so poye kapor ki kun kasiru kin klia ki kimigi pa bale pila pen baptisma yanga ngam snoutan na balong kristan nama bale kim pat snoutu ya ka jing khardor jobu kris aga jingin ula yo jingdip uheret henre shim kwa ban aiti ya lade shau jisu nanda ya ki rempa lindo ba ki ye ki bastat ha ke ying jumu heret
Kilong Giberio, Badan Gasap, Danga Jingstat, Bantip Shepang Ujisu, Kila Yo Jingte, Kila Pule Binia, Naga Jingto Bakuin, Kila Lam, Ba, Yansami, Ukulor, Unam Penim, Usiem, Uban Penim, Ia Upai Israel, Kila Yo Jingte, Henry, Kajingte Marwe, Kanom Ialam Yangi Shaujisu. Kajingtip marwe kanom yalam yangi shaka jingyo mar ujisu. Kajingtip marwe kanom pelong yangi man mane yau pe kineki rambaling do baki restart hayeng jongu heret kim shimla mi nayi. Uheret shimla treban mi nayi ki rambaling do kim treban mi nayi wad hadin bakilayo jingtip laka yawo kullum ujisu. Hagenege jukaba menda ngidondru kikun giba kumne wad habaki tip kidon ge jimpenim ha ujisu kim jumina yin bon gibriyu kisakot haki palaces kaying jogisi palaces kalaballon ka jinglong jongi ka jingwa jongi ka jimbale basini jongi Bon ke jimbale basini ujani kakangala diyangi ban lake wad iyawo kullum ujisu ban lake wad iyawo jisu banduk mane yawo lada manga ban mapi ni sange ban mane yawo jisu kalong ka jingjot jaga jingem jogi lada ngim don po ban mane yawo jisu ko kinma ko himmen ko para kane kalong ka jingstang jaga jingjot Pela bandon bon ge dao. Lese pion ni bon kam. Lese giren baling do kion. Ngin sa paypan. Ngin sa lekpan. Minda gasni ngim lapo. Lada ki don shisha ke jingtrang. Yenda ki layo jingti. Kide ban lekum no. Kide ban ya late lang bad. Kita ki restart. Laingut kion. Abshua niru ngim sawan. Nama kadono jam niru. Kakinde ban yoi awakulong jisu. Niru ngin sawalang batpi niru ni koban mane yaw jisu kim shimla on kiong kilait mapi nite ngimdon kam yaw minda sa paypan kane kalonga jubab jombon ni kastan minda sa paypan kane kalonga jingom jombon gilonga mi longa pa hadin bakila temenro kiong gumno haba poye ka bendaban penpe de ke jingim kiong gumno sa paypan Minta ni klaim ba? Lesen sa poi ka por niyo jimpa cancer ki doctor kiyo pek ko longo pa pek ko kon samla tang hindriyo banay tang layo banay pen sayim he kata ka por ngin sa pek pa yan ngin pek pa pek yaw jisu minta ni klaim minta ngim don jimpan jing shitame ye ngim da don kam hadu kata yaw jisu haba yo pang ya kiju ke beriu ke baang sa paypad yanda kiyo ke jimpang ka ba shirke kiyon gumno minta ngan pay yaw jisu hadu kata ka por ngim don por ban lake jingaseng ngim don por ban lake plapop ngim don por ban pule ya ka tino try namang ibon ka henre habangi yo pang habangi yo shitam habangi ya kendo jingjinjang habangi kitram habaki business jongi kam seiso habaka jimbule jongi kam seiso habaki ki beriu ki bangi perkat balong shisha ki beriu ki balangin shania kila shatkala yang ngiyong kumno mintang impeshu impetang yaw jisu minta jisu lapia ko himmen ko para borna padang jongi ngin kala ka bamot tang habangi don jingjinjar haga jingim jongi haba bahar ki kam kabayat sut I ngimdon posyo I jisu pay ujisu langgabor kabak kring ya ki beriu na jingai shawu ujisu langgabor kabalaban penkala kabamut ki beriu wat na jingai. Yes, Jesus is the power who can transform you and me.
lada ngi kaloy ban man he yaw pedi ke ne resta kim shimla sange haying jongu herod kila mi na yeng herod kila bud biang yaw kolor kila boy hakamado jisu kila mane yaw jisu kila lap yaw jisu kila snow command enda kila dak mane kila long ki ba kaloid mensiam kila IT kila tarwa hakamado jisu yakatsia yakajingyubi yakamir nanda kila lepai but kim shimla lepai shakaju karikenja shakaju kalindi kila lepai lempa kalindi kabatimai man ka jingya kendo yaw jisu kadeben pelok yani ban lepai shakawai pat kalindi ngide ban wadia kalindi kabatimai ngimla ban sakut kaju ngimla ban nim kaju hendra ngide ban long ki bakala ya garukam em jongi ngide ban long ki ba ya dia kalindi kabatimai kaba ubleu kadau hangi haga jimpo seniu haga jimpar sad kajom kajing kotjogi kristan kalong barobor bakaloy ban shashkoriyawu bakaloy ban maneyawu usojong ka jimmane yawu jisu kalong bangin duwad ya kalindi baba bangin iyay ya kalindi baba ngin stang ban shashkor ya ka surjo gubale minda manga badmapi ngim treasure ban wad ya kalindi baba manga mapi lese ngim tre ban shashkor ya utrai kadaw kalong ngim pat mane ya utrai hadu minda. We have not reached the real worship of Jesus in our life. Ngimpat stang ban mane ya uble bashisha. Lese ngi mane ya ki bleta wat mindaru. Lese ngi wan jingya sing. Ngi wan mas bakoy. Ngi shong hayi mane. Ngi snap ya ka jingkran. Ngi shimbenda ya ka mas bakoy. Hendra katbang ngidang shongru. Ngidang mane ya ki bleta ha ka men siyar jongi. Deina kata kata our life is not changed. Deina kata kata ka jingim jongi kambat kala hado menda. Ka jing shai kambat rung ha ka doylu jongi. Ko himen ko para hagane ka sni buram jam ke jim pau jong jisu shak lying out ke restart hagane ka sni buram epipeni trang na du ka donod ko jisu yalam yanga shaka jim mane bashisha nganom snapshu yano light no yaka sur jome nganom peshu kano kalindi light no yaka lindi kabayalam yanga shaka jing shai ka jome. This is true worship. Tongin sangesh por. Tongin panbor na ujisu. Babang ni baro ngilong ki kristan kiba. Yadring ka badu jisu. Ba manye ya ujisu. Ba trang ya ujisu. Ba light na bar ki jingkol mar. Ba light na ki jimpa. Ba light na ki jingshitam. Ko jisu ba ye. Karko kardo yengi. Pensle yengi. Bangilong ki kun ki bawadiya me man kapor. Bangilong ke jing shai jang ke prate. Bangilong ke bayanga yeme. Haka bayang ya ke lindi kababa. Lindi kabatimai. Om deshu ya ke lindi barim. Kabalong ke lindi. Shuaban ya kendu yeme. Kerku yeme pensle yeme. Enyaro ya utrai Jesus Christ.